pulit jong ka nangbah Shillong ki la ïoh ban kem noh ïa u briew uba shah kynnoh ba u don kti ban pynïap ïa u Hebret Kyrshanbor Kharmudai, 7 snem ka rta, hadien 6 bnai jong ka jingtohkit ka jong ki ban lap ïa une u briew. Une u briew uba la tip kyrteng kum u Kennedy Khongsit, 32 snem ka rta, na ka liang jong ki pulit ki la kem noh ïa u bad hynne ka sngi ki la rah ruh sha ïing bishar ban tian bishar ïa u. Haba ïakren bad ka Kong Bobina Dhar, President jong ka seng longkmie Donglum Marboh Nongrah, ka la ong ba na ka liang ka jong ki kim sngew lah shuh ban ong ei ei bad ki la kyndit thret mar syntip ba dei u briew uba sah marjan uba shim ïa ka jingim jong u Hebret Kyrshanbor Kharmudai. Ki la ïaroh ruh ïa ki pulit ka jylla kiba la trei shitom ba naduh ba jia kane ka jingjia haduh ba kin da ïoh kem syndon ïa une u briew uba pynïap ïa ine i Hebret. Na ka liang jong ngi te ym sngew nang shuh kein ban ong ei ei ruh mo. Te ngi dap kein da ka jingsngewnguh haduh 6 bnai hadien mo, ba ka jingkyndit kaba khraw eh kein. Te ngi te ngi la mynta la ki pulit ki la trei shitom shisha, ki la ïoh shisha naduh na tyllong hi ka jingtrei jong ki. Te mynta ngi ai kaei kaba stad ba kin leh hi ki pulit department, kin leh hi ki shnong, khnang ba kin lah ban teh lakam bha kum ïa kine ki jait briew ba kan ym jia ha kano kano ka imlang sahlang, ha kano kano ka shnong ka thaw. Te ka mut ngi aiti ha ki ki kham mo. Te na ka liang jong ngi te ngim don nang shuh ban ong ei ei namar nga sah marjan. To ruh la long kum khun hangne ruh mar syntip te ym sngew nang shuh ban, ym lah mutdur shuh kein. Te mynta te sdang ha ka liang jong ki pulit hi, te ki pulit ruh ki la trei shitom naduh katu ka sngi kaba jia nyngkong ïa kine ki pulit na Rynjah, ngi dap da ka jingsngewnguh. Naduh ba ngi leit ai FIR haduh ban da shai ka bneng ki don ryngkat bad ngi, ki la trei shitom shisha met bad mynsiem ngi la ïohi. Ngi ai khublei ïa ki kein baroh mo. Hato mynta khyndiat haba ïadei bad katu ka kum ki nongïalam shnong mo. Ha phi i kumno ïa utu u briew ba leh kane ka kam, kumno u long ei ha shnong ka thaw ei? Hooid, ïa kata ka jinglong khynnah ki nang dei ha ka por ba ïoh te ki long khluit khlieh, ki long da la ïa dih ïa bam te kato hi ka jinglong kaba mo. Te ngi kum ki longkmie ha dong ha ei ei te ki khun jong no hi kiba ïoh mynta te ngi hap em ban kren ban sneng ïa ki long, ngim poi pyrkhat ba pat kein ban long haduh une u pud kein. Hato ha shuwa kane la ju don em kano kano ka jingjia lehse ba kata ki shnong ei la leh na ka liang utu u briew leh na ka kam ei la ju don em kano ka dak sniew ei? Kata kein nga ong ïa phi long kata ka jingïashoh ka jingïadat para khynnah para ei ei te ka don beit. Ka jingïania bad kata ka lok ka don beit tang ba long. Ym don te ba poi pyrkhat ban haduh une u pud ruh ban long kata ka jinglong briew jong u, ka jinglong khynnah ba shit khlieh ka don. Tang ba long ngim poi pyrkhat kein ba haduh katne kein. Te la ka jingkyndit kein te ngim nang shuh te ban ong ei ei ruh. Katu ka sngi don bynta ne em ban wad lang ïa ine i khunlung por ba jia phi ba leh kane ka kam? Ha katu ka sngi tip don bynta ne em ban ïa wad lang ïa kine, ïa une u khunlung ruh. Namar nga la ïalam ïa ki ban leit shapoh ban leit ai FIR. Nangta nga la don lang beit bad ki pulit, ngi leit ïa wad lang beit sha ïing kiba ha ïing kiba ha sem. Te sa tang kine hi kiba mo kine ki ïa ki leit wad lang ne em sa ïoh ki tip kine ki khynnah seng samla ki BDT. Ïohi. Te kumba naduh ba jia tu ka jingjia mo kham mih ra te ne kumno? Ïa kata te ngi khlem ïohi ba u don hangne namar ngi don beit hangne te ngi khlem ïohi shisha ïa kata. Ka sngi te baroh ka mut i wan. Em, em, ngi khlem ïohi ra. Ngi khlem ïohi ïa kata. Nyngkong te na ka lain jong ka seng longkmie jong ka shnong Nongrah, ngi sngew shikatdei eh ban ai ka burom ïa ki police department kiba la trei shitom ban pynwanrah ïa kane ka jingshong shngaiñ, ka jingkyrmen, ka jingsngewskhem, ka jingshaniah kum ma ngi ka shnong ïa kaba ngi don. Aïu phi don ban pynpaw pat halor kane ka jingjia? Ka jingsngewsih kaba jur ngi pynpaw ïa kane namar ba lehse ngi don hi ki jingduna hangne hangtai namar ba ka jing ai ïing shong pathar, ka jingbym biang ki kot ki sla lehse mo naduh mynshuwa ngi la ai rung ïa ka ïing ka sem ba kin shong. Te ngim poi pyrkhat ba ki riewsniew ruh kin don lang ha ka imlang ka sahlang. Bad khamtam ngim shym la poi pyrkhat ba kane kaei kaei kaba sngewsih ka wan jia ha ka shnong ka thaw ka jong ngi.